Hadien balayo jingtip bathikna naki syntiat haka arpunrio tarik Naiwieng ka pyrton 22nd BSF Battalion ryngkat bat ki Meghalaya Police kila pynlong ke jingthwet ka bajur haki khappud India Bangladesh ha West Garo Hills ya ki Bangladeshi ki rung sha Meghalaya. Hakani ke jingthwet layo kem Ngut ki Bangladeshi ki kyrteng Tharul Islam arpulai snem karta bat Mahammud Sayed laipo snem karta kiba na district Rajshahi Bangladesh kiba syndah bat ka West Garo Hills District. Hak jingtohkit kini Ngut kiraya thu ba kila rung sha India hendriu benai menshua na Murshidabad West Bengal kila hiar sha Chennai Tamil Nadu ban bala misteri. Ya kini Ngut la ai jahar Dalu Police Station bat ki jingtohkit ba benia kidangya chakmat kat kum ki kendon an hakani ka police station.